Kat nang jan gisngi na kabanta banjit thamaya ki MDC Shaka Khasi Hills Autonomous District Council bat kumjo Shaka Kynthoh Hills Autonomous District Council lingba ka election ka bansalong hak arpoi tri urumpang arja arpsan ka jinga mare ki kertong na ki sengsan hima bat ki kertong klamseng haki constituency bope ban pens ngurtho ya ki nong rem bat ban pan jing kersan na ki pajba lala ban ong bakadai ka ba klamsange Hakajan mit jaga khanyo tarik urumpang arja arpusan lala pensaki bauba Augusta Jerwa ukurtong ka United Democratic Party UDP ubannya aireng hak election MDC na jaya constituency ula penlong lang ban pan jengkersan naki pajba hak karbam lowa maupram hakani lang nalor ukurtong layodon lang ru ba polling do working president ke party ubat tirat suciang general secretary ke UDP jaya circle u Dr. Amanwar nalor kiwe Hapapan jengkersan nakipat ba uba Augusta ulaong. Narubo bat kam haseng balang udon ya katong ban penek pensa bat ban kentiu ya kari bat kajat ban riu bat kumta kalong ke badan kam ban penskam bat ban penklanju usui ya kabor kabala ai ban ya dai kajat ban riu red pat lingba ka kernet ka ban riu. Nalor kata ulaong ru baha kapor baka UDP kalaya lam ya ka executive committee ka council kala Wanrah shibon ki an ban ya dai ya kajat ban riu henrei ka Shah Kynnoh bat Shah Kynthoh bat ban benram bagi dewan pulih bahaswa ya ke ai ke baka UDP kala le shwa bakin Kyntoh Henry la bun pak satang ka jing Kynnoh ka jing Kyntoh ka jing ben pede thai de khmiat ha ka jing lam ki isi jong ka UDP bak kham tam ke balai lam dai ba polling do bolong MDC jongi baki kita ki an ki bangilau pan urlo ni don hang ni ka an ka ba UDP ka lalep pan Wanrah ka ba ka jing thang ka jing angut nadu ki MDC ki belarem hadu banda yo ban pass ya administration of land act 2021 ka trading license layo ban penbha layo ya ban penklan ya ka deiru hakapor jadi bapol lindo ontong kata ka UDP la kasyong hakasensya de la kadong hakalong opposition ru kalawan ra ya ka resolution ya ka ban persya ni ban dawa na ka sarkar jala ka jogi kalau persya ban Wanrah ban penteri kam ya ka CEB hapok ke tribal area la persya ya ka uniform civil code ban penteri kam hapok ke tribal area ka jogi la persya ru ya ka ban island ya ka sarkar India ka bertemu banti uranium ban napo ka district council Bandung NOC badru ka kongsan ka resolution ka bagi pas badai ban penteri kam bandawa na ka sarkar kalong habi day bad ka jingrung kurthap jong ki barjala bad ka jingrung kurthap jong ki menderi ban penteri kam no word yo ka MRSSA ak arajar khanriu badru ban penteri kam no word ya ke inline permit kita gide ke baka UDP kalale Henry ke basnosi pat balai kinang keren ben balai kinang Kyntoh ko ki pat ba ba pet ke baka kalale puli wat punya tong bancu Kyntoh tong bancu ben ya ka parti UDP kung MDC jong pi lada ka job ngan sim kia ban Ïada ban sim kia balada ki company ki karkhana ki kontraktor ni manu ki bakwa ban sengkam habagi wan ban pan ya ka trading license na po ka district council lada ki jela jongi kimla bantre sibu ki don kino ki bagi kwa ban set up ki company lada ki jela ki try jela kimla idan kam ban penklannya ki an bakumno first priority ki de ban yok kam shwa ki khun samla kata shwa bangin ai license
ngidon kam bangin pit penia shwa la kalong em ban ai license yaki lada ki manjur bakin ai kam shwa ya ki khun samla ya ki try jala nakal yang ba polling do ula ong bok MDC unam not ban mi shakmat ban kran haransan larau klem le ye bat ban ong bola la ban pendap ya la ki kamram kumu MDC ban yeng bat ban wan hapdeng jongane ke jingelang lada kum UMDC ngim shim la le ai ngam shim la la ban tri ai ngam shim la bu kinu ki mati ngam shim lala ban le ai ke ban tai ya ka district council ngasngo kalong lera henry ngaya ini habashit habashai banong banamar bangladep ban le namar ngiladep ban bu laki mati namar ngiladon ki maudat ki bas kem bat bangila pruit ru ya ki lintia joka council nang ni syahmat nak kata kadau kedon kata ke bagi orang ke courage of conviction kajing seluruh kajing small scam ya ka ai kabangal da ban le kumundong elam ban i ya usai beteng Augusta jarwa banang syur kham syahbat kham shalor ya kani ka kot kudi pirang ken mau ngangai yang hangi tang hakani kelat kerbom swaru shwa ka election ar hajar ar pulai niat haka jingdum ya tengko para beliau hap syua penme daki mobile phone tang menyo ban poisha yeng ru henry menta kadon ke jingshai bangang pi ngadon kam bangin yo so nong krisyan ubah punya pen scam lang mapi ba unwan ringkat ban ai ka kti ka mon ka kti ka diang bangin ye tailang namar ni don kam ya ka representation ka baklan haka KHADC ki babun ki brio hakini kiski ki pelut por dan ki bitu enga ba ki pelut daki kenta ban ngap bat ban yo skau ka ai kata ke 6 schedule but ke ke 371 article 371 ke jingnya per ngan bu aki ketien ki basuk ha ka an kabadai ki an ki bade bada yangi kire ki an ki banyada ningkong shwa ya ka kendau ka syap ke jongi ken mawa ladang imdon ya ka an ka baklan kum kalan transfer act nadu menu ka Meghalaya kalalong ka Waipat ke Sikkim lani ke Tripura balai kalan transferak ke don berka klan namar labu hangtu ke provision bahkan tray kam habaro ki schedule areas jong ka Meghalaya schedule areas kimi na kay naka 6 schedule to the Constitution of India kumba la Wanrah haka constituent assembly kapua Reverend GGM Nichols Roy uladon hapo kajing long chairman jong BR Ambedkar ya kran nyui ya kajing kelah hakasan pertai hagini kisisnem tam rainga hingga snow ka politics jong kating am kanum ne Islam ka politics jong ka kam katahin ka banne ka kam don giboong yaw tau brio ka kam te shikam kanya te shikudam Habatin pej bahagi kishab ka shab plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batai kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khata ai ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukam shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia
kan nutrition bakam bhak kajing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka Shah plus F menta kasni Wanrah shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya